ngalayo jengtep sipang ke jengja jong uni o samla wes sumer haga khat nyotrek bang i lembaga social media but kumjuro ngalayo ya ka phone call naki badan jadai kirang ba jong ka kur sumer ti kumta hi marsen yo ya ka jengtep ngala phone ro seki bahayeng baglayo ban kren ni para jong u quest sumer atau kasngi bad mar sentip ya kata ngalap pentip yo chief minister bun tha eki police nang ni ban ya coordinate but ki police support Bangalore Karnataka bad hagi jo opor ngala ai jingmat ye kini ki rang bakur bakin lom ya ka kanhun ban ya kendu yo chief minister nomor ba don kam ya ka jingtip ke babnya sipang ka jingtmu boni o samla quest sumer ulech chathi menno ulech kumno kaja ti kumta hadian bakini kila ya penlong ya ka meeting bakar ki jongki kile thu bakila kuloi ban wan ban ya kendo ya chief minister ti chief minister ula ai por ki ha ka arpun yo tarek jong ni banai beradat ban wan ya kendo kumta ikmi para bat kini ki rang bakur sangot kumtu kilayawan bat layo ya kaban ya don lang bat ki ban ya rap ban batailem sipanggakam kamar jong chief minister tu chief minister mador hiya kutu hi ka jia kendo ula ai ko order ban pha ya ka specialized police team ban le chathi japo Karnataka hakaba wayne ki police officer barangba ula alam bat kumjuro ka sarkar kala penbiang ya ke jinglet ke jingwan jong ki arngot ke rangba nakakur naka bentaban yo ya ki jing ya kendo isithi siapa Bangalore kiladan situ ketu inesngi bat haba 4 labdien sino tu ki rangba kur kilayawan phaino shwa kenrei nakliang jong ka Karnataka Police kila ya simke kene kam bat ka la penjur ya kecing ya ka search operation ya kecing wan chipang jo di hadian baklawan pai hagani ka Friday ndai ka nyok ter menit nyau tarik menit ndai yo jing tip sipang ka jing don jong u ha ko wei jaka ka nyau tarik menit nang ta bade ha ka pratrik men step layo ya ka ban ya phone biang bat ka office yang chief minister bat layo ban penbet bakini ki bahayeng ken det biang kumta nin sonde dai dang step dai ki let bat kidang pendep iki kam ki jam barok khat chapo police station bat ki jingdan kam bat ki police men met ndala met pha kumta kisawan phai men step dang step bat ki poi trabaje hang thi ha po ga ti airport bat mentai la poi hang ne tingi dap da ke jingkemen ke bakrau malayo biang yu brio ubalaja la sibnai udai udo usnam jong ka kursumer bat weni ki kon samla jong ka judgment revenue trap kini ki jingjia ki jia kha ye ki samla jongi nang ne me gele abat ki wei pat ki samla hapo not is haba ki let ki wei pat ki jala jong kari India ki kendo gri ching e bat kini kedai ka wei na kimat bak sarkar jala kadai ban simkia na kapor si kapor lada ke jaya no la kalong barit neu bakrao ke jing imbriu kalong ka bakodor komjo tina kata kadau ak wei keleng akan tui ki samla bakilet sebar jong jalal jong kedai ban long ki bapikir but ndai ban susania yano klem da don show karukam ya pentep bat ki wei de ki bala ban budien ya ke jing le jing wan jong ki kim dei ban sip tieng pat ha ki le namar pori India ngi dei ban dong ki ba smutrai ban le tamba dei ban dong pat ki ba pikir bat ha juga por kan tu iki bor sarkar bah badan ki no ki jingja wei balatep ya kano ka jingja ka basungsi kum kine sarkar ki kadai ban simkhya mador
bat nga ai ke jing yaro yaki samla ki asu ki badan po Bangalore ki bala simkia ne kam police department ro ki bala simkia hoi Karnataka police bat Meghalaya police bat kamtam yo chief minister ubah hadian boleh kendo yakini ki rang bakur ye ikimi jong uni samla ku sumer ula simkia bat ula pen biang nadong hadong ye ka jing don kam jong ka jing la jingwan jong ki bro arsen hadu mentaba uni samla la poi kumne ya kentu uni samla ro ku sumer ban nam sngo du jing kermen mo pi dai bandan ka jing so scam ka jing slot nang dei sakmat sedang biang jing em ka watmai but ki bahaying yang pi dan senda yang pi mangirung dan senda yang pi dan kam kono no jing rapat ju tiang ma mentale la poi hari la jong ten ting shu yana ma dia dai ban sedang temai nang dia ki dai bandong uba sumari la dia im tibru tiblai but habalet bawan sino da pentip iki bahaying nang ba kanu kono ka pasnio kana om jesyo menta sakmat tu boleh nak kat pi quest ma